Ka menteri katanat karep karyang kajala kakong amperin lingdo menta ka shitarik naiwing araja ar paulai kala kentui kinong rep bakin hikai ki khun jongki kibalanang lastan bakin let phai shaka kamrep bakin shim ya ka kamrep kum kalat man kamai lingba ka jingtep bat ka jing start jongki kala ong baka juk banya di kilo banya di hakishang ki kriya kala kut bat menta kala dei kapor bakin nong rep kindi ya ki marep da ka juk start knang bakin kamai bat rius pa bat kala kentui kinong rep ban tip kum ki jaj marap ki bayat yo bha bat kum no ban le om ban le kum kajuk menor namar bah ka ni kajuk kadon kalenti bat karukom ban peniat syak yo ki hat kalau ong ru baka sorkar kan penslur ban thung ban tap ki marap ki balaj na kasbo dawai henry ban penan kam da kasbo mariang ki bom kta ya ka jingkot jingkhia ya uphan pidon kam ban tip ujat phan ayu uwaya yo ban kum no ngin le ban pet bangisdang banyo ye kita ki sembai bat kata karupam thung ye kita ki chur ki jongi ki ban ya rap ye ni ban de ye ki hakayo kahan kani kam dei ka wholesale market concept katu ko wholesale market concept kaba ki chu ye de ye thi hakajuk menor kalakut ki farmers jongi menta ki de tip ba kaladon kalenti ban karukom pitong yu pan kamkut tak hakabetung pan pitong yu kwajor kamkut tak hakabetung yu kwajor bat ye kiwe de ki jingtung ki jongpi ni don kam ban tip ba kat nang mi ki snam ka jing pen don kam ye ki dawai sbo ki bambha ya ka kot ka kia ki mar ki ba ledde sayo ki badan kum kita pinum la ban pinda yu i hakani ka jingyalang jungi mentakas ni khot ki scientist ki boper ki banya shong bat kita ki nongrat ki banya shong bat kita ki power producer groups ni khot ru ya kita ki company khai ngimpat don ya ka yau ka hat hakani ka jela ka bat ni don kam menta ban sna lenti ban plela ya kini ki traders ki malik ki ban thiet ki dor ki mata ki jungi ha karukom kababik kababiang klem don kita ki middleman ne kita ki bangiju khot ki ot kilo kita ki ban decide ne ki ban rai yo ne umata tiang ngin ai tang kata yo ne ngin ai kan don no ka kan don no ka systemic sale la ne ka systemic karukom de kababik kababiang kabanyarap ya ka kamay ka kaji jong inong khayi jongi kane kajing ya kendu jongi bat ini kita kinong de kinong thiet ya kita kimar ki jongi kanyarap ya kinong rep ki jongi ne kini ki groups ka tu ka ni ki bayo la tanwan kini ki jingelang banlay pen pharyang pat sya kinong rep ya kata ka jing don kam ban pen bha ban pen klan ban thung hakarukom ka badai ka ban la ban ai ki dor ki bapit ki babiang nakabenta kinongrem teams baro don ki boong ba lasu pen serwakai dengan ong lipi lada pimpai ya ka tiar ka babiang ya kinongrem pakin thung ya ki mar ki jongki ki jeng thung ki jongki minum la lano ru man don kata kajing kmi lenti ba ngin la bandi ya kita kitiar ki jungi pej uslasha jungi pula penanam berok sudong pej ta ushirmit jungi pula penanam berok sudong kambiang tang bantung yu shirmit dan ne bantung yu sing ne bantung yo ya kiwe pat ki mar thung ki jungi dom kam pre bantung hakata karukom banyo ban ra ki syaka ka bakam jengai ban penrekyang swai ki nila on teliat ki ban kumtat dan kini berkhoi ki de ki ban ra tang kajing yo dong sudah ya kinong ret ki jongi ngaken tu ya kinong ret babarabon ki de ban ken mau ba lada pimpas la ban sungthu ya kata karukom batemai bantung lane bandi di mar ki jongpi pendan kam ki khon samla ki jongpi iba pila pen hikai pila pen le school pila
kamay pila penhe pensan iki pendangkam iki hot yang iki shaki per ki jong ki bakin ya rapat ya pi ban di pat ban thung ban ra ya kini ki mar ki jong ki bakin yo ya kata kamay ka ji kambyang marway kini ki kentoy marway kimla ban penmi ya umar ubapun 10 kilo 4 kilo Simon Armon kampat long kata kajingmi kaban lam ya kajingyo long ya kinong rep kijung pidon kampan kan mau pidi meni trailang kinong rep sibon ngot ban delang ban invest lang ban happy salam lada hapsam iwe inong rep kawai kapawat tila kan long kaba yang ikut peserta mansutu dari lada sipungut inong rep piya kenduk lang ikper jo pi ki jan bono sipungut pila unwan sa peserta ban sim ya ka scheme na kamta pathi ya kawai ka pawat tila ngidon kam man perkhat kam jengai ngidon kam penyari ka jingmut jing perkhat ka jengi sakawai de lada pitrai maroi hai ikper ibarit ka investment jo pi ne ka buy seng ga jong pi ru kan long ka bari nei la da pi trai lang sibungot wan sa ka sarkar kan yarap ya pi ki poly houses kan yarap ya pi ban pet ya kata ka irrigation bon ki chaka ki jong kim yo ya ka jing ai ka babiang ya ki jing thung ki jong ni nei la da pi wan ya ki long rep bon ngon Idon kita ki schemes na kapunta kita ki drip irrigation schemes kita ki poly houses ki balong modern in nature pat kumta tefter